Kinong pala im kilalap ya kamet yap hagapor man step jong kasngi balang ngakapar dewyong haka distrik di Mahasau jong ke Assam hadu sapu pra kentah den ba amduna ya ka nyaungut kinong tre kila sakut hangte namar ka jing shle ar phawe ngut ki para driver kidang shu se ya kamet ka ba klem jing im na trai jong ka telong ki jing perkhat bat ke jing duai jong ni ki don kat bat ka long ying ka ba sniau si ong menteri rang ba ka jela Assam Himanta Biswa Sarma ha ka platform X kinong le jingi bat ki riushim phang na ki tanat kenthup ya ki sipai duriau ki sipai National Disaster Response Force NDRF bat ki sipai State Disaster Response Force SDRF ki lasdang ya ka jing penlai im ha ka sngi baar Menteri rang ba ka jela Assam Himanta Biswa Sarma ula tho ba ka jing pelai im kadang ya chikmat ba ha ka ba ka sipai bat kinong le jingi jong ka NDRF kidang rung sipo ka te ka telong ki sipai jong ka Navy kidang don ha ka jaka kidang pen krek khat du ban ngam sipo den jong ki ula ban rap ru ba ki pam pentuj jong ka SDRF kidang le sakate ka jaka kawe ka pam pentuj jong ka Oil and Natural Gas Corporation kala sya penher kerpang wat haba ka jing house lap hakte ka jaka kala ban pentut ya ka jing persyang ban pelai im langej ba kinong tre kila sakut lai spa phut hapok khandeu hakte ka par deu yong ka bala sya rong no haka haka sngi baar ka jing kulmar kala don baro shisngi haka ba ki don ki he sarkar ki bala ai jing mut ba niangut ki breu kila sakut hakte ka par maushun kiwe pat kila ong ba ka jingkhen kala ban long hadu khat san ngun kinong le jingi jong ki sipai duriau kila ya so bat kane ka jing persyang hakasngi baar katu kane kentah din baki briu na ka tanat sipai ka NDRF bat ka SDRF kila yoi ya ki katu kane ki helmet bat ki juti ki ba jingi ha ka kabala penmi ya ka jingkeno baki don ki briu ki bala yap ki he sarkar hakas ngi baar kila kantai ya ka khubor na ka tanat thai khubor jang jela ka bala ong bala lab ya lai tali ki medyap usar ma hakas ngi baar ula ong ba parima fesi kate ka par maushun ka pau bakal long ka ba beain ula benrap bala kem ya weu briu batla mudui persya ya ya ka mukodma jong ka jing penyap briu ka ba klem daya hapat ka jing penyap briu namar ba ula penya ya ka par maushun bat pentrekam ya kinong trei